Hi friend, mynta ngan pynpeit ïa phi ïa kane ki ban shna ïa une ban ïoh noh ban shit kloi ïa une u khiew. Une ong dei u khiew nar jynjar bha ban pynshna ban ïoh ban shit noh. Dei na kata ka daw nga pyni ïa phi, nga kwah ban pyni ïa phi ki paidbah ki para paralok, te ngan batai ïa phi namar nga shu ïohi ki briew ba ki thied une, ki jynjar ban long te namar ba u sarang beit, u don beit kata ka sarang. Long ka sarang, ym nang, ym ïoh re ban shet jingshet, te mynta ngan pyni ïa phi ba phin nang ban shet kloi, ba phin ïoh ban shet kloi haba phi thied ïa une u khiew. Nga bun kita ki paralok ba nga ïohi ba ki shet ïa, ba ki thied ïa une u khiew ki ong shu buh kai beit shabar. Hangne shnong jong nga don kata ka jing sngewthuh ïa lade kumno ban shna noh ïa une u khiew. Mynta ngan pyni ïa phi paralok namar ba nga la pyrshang uwei, mynta nga pyrshang ïa une ba heh. Mynshuwa ba rit mynta ba heh. Te ngan pyni ïa phi. Une u khiew ngan tiew sha ha ding haduh ban u khluit bha, ynda la khluit ngan theh sa umphniang. Te ngan tiew noh hangne ha khiew. Ïa une u khiew. Ai, ngan tiew noh u khiew ne ha ding. Te nangta ngan ih shuwa kumto ba un syaid, ynda la ta ngan sa theh umphniang. Oh. Peshor baroh balik. Nah. Ha? Nah, mantap. Peit kumto. Ïa ban shet kloi noh ïa une u khiew. Ïa ban shet kloi noh ïa une u khiew. Mynta kan to la long. Kena ka um. Dok dok ni kan. Dok sore. Peit mynta la ibang. Peit. Mynta la ibang ni. Mynta sa ka sait. Nga la dep ban sait. La long ban shet. Ngi i. Ki don ba ong ban thied une u khiew. Tang ba ki hap shet shuwa da ki jingbam sniang, da ki jhur ayu, ki jhur khlaw, ki shu buh ka hangne. Shet kumta nga ong. Da lei lei ruh um long une u khiew namar u sarang shi sarang. Te mynta phi la i kato ka ba nga pyni ïa une u khiew, peit mynta la itynnad. La jylli bha. Mynta la itynnad bha. La dep sait la long ban shet. Namar une u khiew u rem. Une u khiew haduh 500 uwei une u khiew. Katne barit. Hadien shi ar snem lai snem la kiew dor. 300, 100, 200 la kiew dor uwei. Te nga ïohi ba ki paralok jong ngi ki bun ba ki thied une ki ong ngi thied ngi shu buh kai ym nang re ban leh kumno kumno ruh. Nga ïohi bha ki bun bha. Te ïa kata ka daw ba nga pynshai ïa phi ba phin thied une u khiew, une u khiew haduh ka mynta ki khun ki dang don 4 snem haduh ka kar 23 snem, 30 snem. Une ynda haduh ka kyrta ki khun ba dang 4 snem ruh dang long dang neh. Te lada phi ka video jong nga ba ngan pyni ïa phi kine ki jingmyntoi ïa phi te sngewbha ban like, ban sngewbha ban subscribe ïa ka ba phin ïarap lem na bynta jong ngi ki paralok jong phi, ki paradoh nam jong ngi. Te nga ai khublei ïa phi, te khublei shibun ba phin sa nang ban da la thied une u khiew ha ynda phi la thied. To, khublei.